Troh ka AI na kiba stad bad samlem sha kiba bieit. Khublei shibun ïa phi ki subscribers baroh kiba ju sngewthuh bad peit video sha kane ka channel Storyteller London. Don kiba ong ba ka AI lane kata ka artificial intelligence ka long kaba sniew. Katba u bhai nangne pat u ong, to ngin pyrshang ban ïa phai sha kata ka AI. Lada ïa kano kano ruh lada ngi kheiñ ba katei ka dei beit kaba sniew, hangtei ngi ïohi beit sa tang kaba sniew suda. Hynrei wat ïa ka kajuh, hynrei lada ngi kheiñ ba katei ka dei kaba bha, ngi sngew ba ngim shym la ïohi ka jingsniew ha ka. Kumta ha kano kano ruh ka don beit kaba bha bad kaba sniew. Ka don ka duh jingmyntoi bad ka don ruh ka ïoh jingmyntoi. Ha ngi ki bieit ki them pat, ka AI sngew kumba ka la wan ai syndon ïa ka graduate certificate. Kaba lyngngoh kane kawei ba ka AI ka sngewthuh wat ïa ka ktien Khasi. Mynshuwa dang don kata ka bym nang phareng, mynta baroh la ïa stad lut. Leit ha ChatGPT, kylli da ka Khasi kan jubab ïa phi kawei pa kawei ka jingkylli. Phi lah ban shu kren lane phi lah ban shu thoh. Mynta ngan leit sha ChatGPT, ngan kylli na ka ChatGPT, kaei ka FCRA? Peit mar ïa click mar ïa mih, peit kumne ka la dep batai na Longshrong shaphang kata ka FCRA. Kano kano kaba phi kylli kan jubab lut ïa phi. Peit sa kawei pat ngan kylli da kaba ngan type, katno ka jingbun briew hapoh ka jylla Meghalaya? Peit kumtu kumtu hi ka AI ka la ïathuh ïa ka jingdon bad ka jingbun briew hapoh ka jylla Meghalaya. Kat ïa kaba phi kwah kan ai, kat ïa kaba phi kylli kan jubab. Peit mynta ngan thoh pynshna poster football. Peit phi ïohi em? Haba kumta ka sniew ne ka bha? Phi kwah thoh story, kwah thoh jingïathuhkhana, shna synopsis, jingrwai bad kiwei kiwei, nadong shadong ka AI kan pynbiang ïa phi katba phi kwah. Phi kwah edit film, leit hapoh AI, kan pyn-edit ïa ka film jong phi palat ïa ka jingedit jong ka Hollywood. Upload tang ka dur hapoh AI, batai ban shna film tang da kine ki dur, thik thak kan pynshna ïa phi ka film kaba itynnad tang da ki dur. Baroh mynta la shah kynnoh lut ba dei ka AI. Wat ïa uba la don ïa ka kyrdan ïa kata ka lain ruh, ha kaba khadduh ki ong ka bor AI. Film Hollywood, Bollywood lane South Indian films la shah kynnoh da kaba ong ka bor AI. Mynta phi lah ban peit ïa kano kano khubor, lada dei khubor phareng, khubor Hindi, khubor Malayalam, khubor German, khubor France bad kiwei kiwei. Tang da i second ka AI kan pynkylla Khasi ïa phi. Peit hangne, plie ïa ka video, click nangne ba thoh CC. Click setting bad check nangtei la phi la on ne em ïa ka subtitle. Mynta la dep on. Peit sha kane ka news phareng lane ka khubor phareng. Katba ka nongai khubor ka dang kren phareng, ha kjat nang ïathuh Khasi ïa phi. Peit hangne ruh kajuh. Katba ka khubor phareng ka dang ïaid, ki ktien Khasi nang bud na kjat. Kumta ka AI ka lah ban translate ne pynkylla Khasi ïa ki film. Kan pynkylla Khasi ïa ki jingïathuhkhana. Pynkylla Khasi ïa ki jingrwai. Kumta ka AI kan pynkylla Khasi ïa u phareng. Bad kan pynkylla phareng ruh ïa u Khasi lada kwah. Ha YouTube katba kwah phi ïoh, phi kwah ki jingïathuhkhana shaphang ka Bible. Ter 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 phin shim ha kine. Phi lah ban translate ïa kine bad upload ha la ka jong ka channel. Ïoh kamai pisa ei jai. Lada ngin peit sha ki thumbnail YouTube mynta jan baroh khoit la dei ki thumbnail AI. La ïa sdang ruh sa ban ïa shna video AI. Te paralok, ha kano kano ruh ka don beit kaba bha bad kaba sniew, ka jingmyntoi bad ka jingduh jingmyntoi. Kumta ngim lah ban shu ong ba ka AI ka dei kaba sniew. Ki u kyrdan kiba khlem pule mar ïa poi ka AI. Paralok sa comments. Next. Lada phi sngewtynnat ïa ka channel jong nga sa ïathuh lem paralok jong phi, lada phim sngewtynnat sa ïathuh ïa nga. Storyteller London.